كأدما مشكال كلاب ماركنا كأي خبلي أدبان كسماس يفي كي باي كبري هنيوترا جونغ جلا ميغاليا بروغوي كأدما مشكال كلاب ماركنا كديغا غنهود نو يتام يتا تو كريب كديغا غنهود نقطم يتا قبل خادكا كأدما مشكال كلاب ماركنا بلاي لخادكا كأدما مشكال كلاب ماركنا مانغي كنا يلام كبشمتي هدين كني قام من يرام يمكن نقطم جونغا كلاب أدما مشكال كلاب ماركنا لشير करते हैं का आत्मा मुश्किल क्लब इन पेंसाना mi kini kinoyalam kiblasa kinoyalam kiblasang ka apala di ka arfront na titakadang ila ayno pensana mi करते हैं kini kinoyalam kita kamud aibor di badwing manistar kamud amplistar kita kadai pensana mikini kinoyalam samut ke kartang ki ho kibun tang bangi khal kadika ka adma muskal klop kuntang ke pensha sipi ki pajba ba kani ka adma muskal klop ka full form joka kadai kani ke kartang ki pensana miki maknang ba ki patang bahadin tingi ketip ni ke lakswa manchwa ika balasang yakani ka kanhun nang tam yatho kibalay tam kasultan rai kala penne pensang ay kasan yakanam gaburam jakasnang marungkuna ka adma muskal klab marungkuna asya manchwa kadai jong kapnekna hanray hadin bangala syamti ko musatri kala pengalana kala pensana miki yakani ka kartang juki kita kisawmut kamut kidika adma muskal klab kani ka jaktmu jongi man katiu ya kasnang katha mamanra ya kasnang nama ba kini yalam kansa hakapatang tuki mat kani ka kartang kamaga adma kanlong sha kajisa kan ma ya kini yalam kibalasang ya kani ka kanhun nang tam yitha lani ka tangas nang tam surtan ra kinang yitha Dene kani kadang ba ngi nakaliang jonga freturi jonga admam skal club markuna ka ai khublai adman kasmas ipi ki pa jonga bri nyotra khamdam yikarilum khasi jandia barogawai ai bakani ka Christmas kan long ka Christmas bada ya ka jigar khu ka chim jongpi iwai pa iwai Limba ka jingwan nang brio ko jong try chi sukres siakane ka slapur thai man tanim yanga yapi ko munok pop lada khamdai ka jing wan nang brio chu try chi sukres ginam yo ya kres ni kane ka Christmas ni snango yo blai malapha yo lo jong khun ko jong lak hamarwai man long kata ka khubor man long kata ka jing plai lu jangi ka jing garman ya ka jim jongi kibre ke blado no ya ka jingarmad ha ka jim ganin de gane kan galat isngau ban ai ga buram yoble malopha ya lo jong khun ga jumu kana ka puthai de hangne bang yo man celebration man lauf nam ya ga Christmas alin ba ka ne Christmas kan sander ya ka jim ga janga jongpi makan mau ya ka jangwan long bre ko jong try man ba ikipop ko janga jongpi man long kata ka jikarman ya ka jim ga janga ka jim ga jongpi kum ki khun jong ki jai ban re khasi jongi wai pu wai ka alma muskal club ka daw da jikman ka bakra man yo kum kan galla ban pha chipi ka adba man ai khublai adba ka sma chipi sigi pa ki bari yu trap borogawai kani ka Christmas ai ganlong kata ka sander ya ka jim ga janga jongpi mat kanlong ka jikar khu makan kanlong kata ka jikar khu kar hai ya ka jim ga jongpi mat kana ka tiu
ya ka em ka jamat frame ka jufi na ka ke por ya ka ke por ban bakani ke Christmas kan long ka ta ka chimpat mai bor kan pan chai bor ya ka em ka jonga jongfi ba pinang la man chakuri khamha yo bule na ka ke por ya ka ke por to ai bakani ke Christmas kan long ka ta ka shala ni anga ye phi ban ja chapra ban ban khra ya kardang ka jong bule abreng ka chi le ki bobo han rai limba ka ni ke Christmas yo ka ta ka jong chap ya ke ki bopun wot ya ka chim ka jonga jong phi kum ki khun ka jong bule ki pailang ka jong gabri nyo tra ai bakani ke Christmas ka wanra ka ta ka jing garman yanga ye phi aka yeng ka sam aka ri ba ka ben ri ka jongi apne ka ching le apne ka ching do garman ai bakani ke Christmas kan long ka ta ka Christmas ka jing plai lo oi ka boram galong yu blai kai ma dai mu kai bala pha yu khun ka chung leng ba kam dai ka chung e ka chung blai chim la pha ya lo jong khun ka chung bal khamar wai de na ka ni kan ka dang bang sa yo ban le man ya Christmas man law na ka jum ka chung man long ba pin kan mau ya ka jum ka chung ma ka ling ba ka Christmas yo man penjana ya ka jum chung Sasien pat kum ka atma muskal club ki pan pa ye phi ki pa chong ka brin yo trap ki bla karshan ki bla chai khat man tam ni kim kanok ka kan ho na atma muskal club man tam ka khte kurim jong phi I wai pai wai bangam la man chair ye phi wai pai ai ko play si bod ye phi ki samla ki long me ki bla khandam ki tu ki bla yo kum kita ki bala khaj ngi matam aka shni thaw ki ko rum phi ai bakane ka ka le jong ni pha ka ni ai khublai phi punjo ka mat ki bakot ka bakhya punchai bin khlan pa pin ki I kam ka cham ka chong phi ka wai ka por ka por wa du plain kar khu ye phi ur pandam ka chim ka phi ka wai ka por kum chur ai khublai phi prasamla ki samla ki lok me ki lok pa problem ai phi ka mat ka bakot ka bakhya Siem kani ka ching ai khublai advan ka smart ka admam skal club kalong ka khubo chong ka jing job tangane din khublai sibon